Hadin kato kane benai ba om syam lala ban pendep ya ka jingi kun final football jong kawai ka jingi lekai football hari boy ya ka tip kum ka fam bam kop arjar arfulai ya ka bal peniai da ka fam bam multi purpose society manda ka singi layo ban penhap perdano ya ka ne kelempong lekai football hak balai lekai ha pedeng ki arteli ken hun ke belapoy ya ka final kata ha pedeng ka jentru persya ya ka syau hak ba hak ne ka jingi kun final kabalai pen ibor ba da ki rangi lekai ha ka kelas step bat ka kelamin kelereng kat bor bat hak bakadu referee kila penlong da ka jingi shoot tie breaker bat hak bapun kut jong ketik jingi shoot tie breaker ka siau kala rai kana mladu bat ra sendon ya ka song pisa ka ba silak tengka rengkat bar ka trofi Hari kesngi lawan ban sakhi ya kene kelempung dau ba ransom sutnga beri presiden jong ke Maukhar Sports Club kum Kongsan nan dau ba Marcus Martin beri presiden jong ke HNYF Northern Region kum Sumbut Kongsan ha ke jingi senran lang jong ba RB Shadab presiden jong ke RPDSA ba RR Makdo bat kiwe ki riurang ba pokmat kathany bat ki pai ba nong kersan jong ki kenhun ki bala pensyong shit ya kene kelempung lekai football na pedeng ki rangi lekai ki bakham tebit bani lekai ha kene kelempung Lai kusnam kerpang yau somla arkibor makro kumurang ilekai beken saitam jong gane ke turnamen. So ngatai katim ke bejok ke kuak ban keren barok mu hip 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 te kawai ka banga so tanat kalong ba kanika society kanika fambam multipurpose society kapania ya kanika tournament but menta ka sengi kanika janmit kanika sengi ka bakin penkut ya kanika jingilek kai ki balapoi ka final kidei kini ki atli ki team ka syau bat ka jentru bat ka kermen skamba kini ki atli ki team mo kinong job ha kini ki janmit ha kini ki ski ngelayo ban ha ki jingilek kai ki baper kamtam sya kini ka than riboy kawai kabangi itenat kalong banyo i yaki samla nakisnong ki baper baki wan ban simenta hakini ki tournament kata kadai kadak kababha nakamenta ki samla jongi ki bedon syakani ka than riboy ngilayo ro ban ya trailang bat ka RBDSA bat nakaliang ka jonga ngadang ong ya ka yakinokit kam jong RBDSA lengba i president gong ba ngin kentiu ya ka jingilek kai ha kini ka than riboy jongi namar katanya di bawah jongi kamduna kisamla kibedon sap lagalong ki jingilek football lagalong hakino kino ki jingilek ki samla jongi syakini kitanya di bawah kidon kisap kibaper ngadon ke ying te sning properbi ngani tu epi properbi ngidon ki champion lagalde haka arm wrestling lada kade hakino ki jingilek sport ante ngidon ki champion kibadai nakane kathan riboy jongi haka sports club kabangabat kum presiden Maukhar Sports Club ngani tu ipi ba mentau senam ngidon naka first division bat ka basngu tenat ka longba kini ki player la kumno ngidon nyaw la ne prangot kibadai nakane kathan riboy nginang sudah jit yaki men hakane ki ski kibala dap kani kadak kababha kamtam naka menta
ki samla ki bedon syakani kathan kum ngala ong bende baki samla ki bedai nakani kathan jongi than ri boy kim duna ha ka jing don sap ka jongki la ka long ha ka football la ka long ha ka no ka jing le kai ki samla jongi nang ni ki don ka sap tang ka wei ka bedon kam ka long bangi don kam ban yo ka jing kersan la ka dei na ka leng jong sarkar la dei na ka leng jongno ngidon kam ban yo ya ka jing kersan hang te hapo patarim maka to ski ka mangidon ya ka ni ka jing le kai bapli ya ka to general league jong ka RBDSA ngi soto ba ka to ski ba thanri boy ngidon kini ki aset kum ki madan lada pin le ha samlem lada pin le apo sning lada pin le apo mau le mau khan ngidon ki badan ki ba henry mdan pade ke jingerap kabala ban kampen ba shu ya kini ki aset ke bangi ngidon sekini ki thanri boy ki jongi kata ka de ka benta ka bangi ngidon kam ban tre sitam ban pen ba yakini ki assets ki jongi yakini ki jingdan ki jongi lak dai ka madan la dai ka no ka jaka ka bangi dai ben yele kai ha kino ki sports ki bangi dai ben yele te akane ki janmit ko mala ong mane nganam krislam nga ai ko play kamtam yakini ki artli ki team jentru bar om shaw pi poi shikane ka final kam dai ka masuk nabar phya ya le se ben yak pinahap yakun lengba kini ki tor lengba kini ki jingile kai bunsin pia banjop na kawai ka level sa kawai ka level benta poi sa ka final nagaleng ka jonga ka kitbox kirwel ba fin poi sa ka thong ba fin yo ai ka jingjop kamtam ya pi atli ki team kilo poi sa ka final ngai ku play ru ya kini ki officials ha kini ka janmin ba fi hila long ru kawai ka benta ban penya ya kini ka tournament ba kini ka tournament kan long ka bajom ngiso sorong penong bangidon kum kini keramba kiban kersal langi ikut samla kumno banginan banyang ha jom kijat ka fambam ka IP kene kalat banihar madan ka bentak ka balong ye kecing ai jimot ye pi ba banyang ha jom kijat ka fambam ka pelong tang turnamen ka babot ba banyang ha jom kijat ka ditang kowe ka ba pinila kai hamadan bunyo ya kanam ko ba haba pinang mo pibre la kai kana mo ba lemba kane ka tim ka ba ka fambam kala organize ka turnamen ngi indai ban bisni yi ba pinang aba pinang kon sim ya beta kum ki player kum ki gol labunong kum ki referee kum ki linesman ngi no pekai indai ban bisni yi kum bolong mentangi ki bisni kadon ha kimlang salang lada piki mo pi babon ki patan patron ke jumpi andai ngom ka ba hatam kabaka fambam ke tim simet kawan sekemat pan organize ini program ban ayala ibi babin pedila ke sak ka pom jugi ban pedih ka pathairu ba ha ka ne ka jela ka jugi bertam mo ka baduna paitam ngidon iki klur ki paten sain ki ban ra i kanam jog jela ki ban ra kanam jog kari jugi chakliar jog gue pa hangning don isar isakan kambah ngang suan pen ai perloki bat penskanya ketim angai skap pi kun semua pistangio ban isi benta lengba kitreman ki paper ngai aku makin lagi sengi nakal yang ka RBDSA ngam dei bang bersyukuran ngai lagi jogi kemar bagi sedang begitu ya kami lakai tentang football hangai hadong di bawah sengi pila ai ban isi benta kumlo ru indre haka jinge de ka dikat sum ka jing chna jong ka to ka organizing the committee ya giru hindre hapo ka RBDSA ki ya phe RBDSA ngi don la ka jong ka rule ka ba ngin hapan but thik bat ki ba ka MFA bat ki wei ki bor ki ba ki ba shala te nama ka ta ka ya pher ba haba ya shimanta hapo jong ka ki lik jong ka RBDSA ki don chibun ki jing keba pi kendo ban hapen biang lut tendre hangne hakini ki football bokum kini la ban si menta andre kalong ka jiman toy pan pi baro ki basi menta na marba kalong kum ka jaka ka ba phiyo ban ya practice ka jaka ka ba phiyo ban pun pau yala de nagini ki jai jingla kai ki la ban dan ki player ki ba shajit ki ban le ki we pan ki jaka ki ba chalor pin long ki ba pau nam hakini ki smi ka football
kam dei sutang ke jing lekai hapo senong keladei ro kalat kemania kamai mentang atip bahwa hapo ri boy jungi kita ada bun bahagi samla lekai football kibala yo benrung saki wei pada ki jaka saki klub kiba kham sajerong kibala sathit ru dagador ki yo ke bainong ski apa pilai je simenta kumne ka bainong ski jung pi karem nama pa pibet tekini ki lekai kiba kum kini kiba organize wat ong ba ka ba kum kane kam dendor hende ka dor la jo dor nang ne ki yo i ki paiba kindon ki ba organize yang football ki sakhot ibi haba ki khot ibi ka mot ba ki lajit ba bi long khambit na ki wepat te nama kata dengan next kam ba kane ka jing organize ya kane football ka long ka lat kalenti ya pi ba ro ki mo ilakai ki kum juru ya kane ka pambang ki ba organize ya kane football ha po jo ne ka madan next kam ba kinangla ba organize ha ki wepat isna te bandran ya football kam de besok jinglut ke babon ni ya ka RBDSA kawai galik ku mau menin ngim duna khan wai khan arlak ngilut inde ki bun ki ong balailut kata habang yale likely ke madan kajing penbiang ya ke madan kajing penbiang ya ke prize money kajing penbiang ya ke non kambaro tapi kenya football mendon jingonong kadi tang jinglut sudah dengan ngai begini samla hang ne mentang sniru ngatara bani anong de kimi anong Hindre ka kta pada babli ya ka bor ka sort ki hindre ka jimul toy ka de ya phi ki no ilaka ko be chibun kini ki tim asli